CCTV. Hato phi don ne em ka thong ban long kita ki nongshet ha ki hotel lane ha ki restaurant kiba paw? Ha Mawkam ngi lah ban pynurlong ïa ka thong ka jong phi. Ka admission ka la plie bad ngi ai ki course kiba pher kiba pher. Ka don ka degree course, ka diploma bad ka advanced diploma course. U Dr. DRL Nonglait, uba long u kyrtong ka NPP ban ïakhun ïa ka election MP shiteng samoi na Shillong Parliamentary Constituency, ryngkat ka jingsynran lang ki nongïalam ka party, ha ka 3 tarik u Jylliew 2026, ki la hiar sha ka shnong Wahkaji, South West Khasi Hills District, ban pan jingkyrshan na ki paidbah da kaba kyntu ruh ïa ki paidbah ka thaiñ ba mynta ka kynti kin ailad noh sha ka NPP ba kan mihkhmat ïa ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia hapoh ïing dorbar thawaiñ Lok Sabha. Ha kane ka jingïalang, u Dr. Nonglait u la khot bad wer ïa ki paidbah ba kin pyni ïa ka jingïatylli da kaba kyrshan ïa ka NPP bad ong ruh ba lada ka NPP ka ïoh ïa ka jingjop, kan pynsuk shibun ïa u ha ka jingïakhun ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Bad kumjuh ruh ban pynïoh ïa ka Inner Line Permit kiba dei ki artylli ki mat jingdawa ba ha khmat eh jong ka jylla. In Bengal, ha kaba i Bah Nalbi ïoh ban ïatrei lang bha bad Bah Martin, paralok jong nga Bah Pius Marwein ruh ba dang trei mynta. Ngi ai ka burom ïa ki nongsynshar. Ngi dei ban ai ka burom ïa ki nongsynshar. Ngi dei ban sngewnguh ïa ki. Ngi dei ban long kum ka rukom synshar u Khasi. Haba la dep jied, ym don shuh ka jingïapyrshah. Balei ngi pyrshah? Balei ngi sngew party? La donkam ei ei te hap leit em shuh MLA. Dei ban ïatrei lang em? Dei ban ïapdiang em? Dei ban ïakhublei em? Ta. Ym dei ban ïaleh football sa. Haba la wai ka football. Dei ban ïakmen met kin ka kut ka kam. Dei ban ïakmen sdang ka jingtrei lang. Te nga ngan ïathuh ïa phi kito ki kam kiba nga la trei. Nga la shim ïa kito ki kam, ki issue paidbah, ktien Khasi, education, ka jingpynroi, jingpynneh, nga hikai ka culture na kata ka daw. Nga hikai Khasi ethics na kata ka daw, nga sa hikai, nga sa kren ïa kito ki jingkren mynne. Ban pynim ïa ka riti ka dustur namar nga hikai culture Khasi te. Nga hikai ktien Khasi te hap kyntiew, nga hikai culture Khasi nga hap kyntiew ïa ka riti synshar u Khasi, ka riti kheiñ kur kheiñ jait u Khasi. Ngam lah ban lyndet ïa kine. Nangta ïa ka ïoh ka kot, ïa ka education. Hap ban kyntiew, nga la shim ïa kine kum u nonghikai bad kum u nongthoh. Mynta ba nga ïaleh election ruh ngam bteng hi ban ïakhun na ka bynta kine. Kito ki dei ki kam jong u paidbah kiba nga pyrshang ban leh. Aïu nga lah ban leh shuh shuh na ka bynta u paidbah. Lada ma phi phi jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan leit mynta ym shuh tang kum u nongthoh bad u professor lane u director jong ka College Development Council. Hynrei da kawei pat ka designation kaba thymmai kum u MP jong phi. Bad hangta ngan sa lah ban leh kham bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki para ri ba ïeit, ki para shnong, ki bahaïing, ki lok ki jor. Nga khot nga kyntu ïa phi namar kata kane ka por. Sngewbha ban ïatreilang. Khlem da ñiew ïa ka party. Hynrei pyrkhat ïa ka jingdonkam ba kyrkieh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Jong ki shnong ki thaw, jong kane ka dong ka jong phi. Kito kiba ngi la ong donkam ban leh kumta, phi donkam kyrkieh. Lada phi ïoh noh kham kloi, yn kham bit ki khun ki kti jong phi. Nga lum ka mynsiem ban ïohi na pdeng ki longkmie. Phi thum ïa ki khun, phi wan sha kane ka jingïalang. Khun jong phi ki donkam jingïarap ba kyrkieh. Sngewbha ïa ka ban ïawan da kawei ka sur, kawei ka dur, kawei ka jingmut, kawei jingpyrkhat ban jied ïa u MP uba khlaiñ, ba don ha ka liang jong ka sorkar kaba khlaiñ, ba lah ban leit shathie sha Delhi ban kren da ka sur kaba khlaiñ, ban trei ïa ki kam ha ka dur kaba radbah. Ym dei tang ka jingkren ruh, hynrei ka jingtrei ïa ki kam. Nga kyntu ïa phi namar kata ban weng noh ïa ka jingïasngew party, ban weng noh ïa ka jingïapait ïapra, ban weng noh ïa ki jingïasngewsih, ki jingïabitar, ki jingïathut, ki jingïamong. Ïa syrpai noh, ïa khem umpjah noh ïa ka at ïa ka them. Ma, khem umpjah noh ïa ka at ïa ka them, ïa ka thut, ïa ka jingïasngewbha. Wan lang ha ka sngi ban sa pynbna ban jied ïa u MP uba thymmai. Da ka jingkut jingmut ban kyrshan ïa u briew jong phi u Bah Rock lane u Doktor Nonglait. Da kaba phi shan ïa ka shap ha ka dur jong ka kot. Border trade, khaii pateng sha border. Kane ka area jong phi ka dei ka border area. Ka donkam ïa ka song pisa kaba kyrpang. Ha ka por ba nga long principal jong ka Sngap Syiem A.N. M jong ka Mawsynram Border Area College, nga thoh pisa ïa ka application bad nga leit phah soi ha u MLA jong ka Mawsynram ha kato ka por. Bah Plasma, D.P. Yangjop. Te u shu soi beit, nga buh ki proposal, ngi ïoh jingïarap. Ki khynnah ki ïoh ka scholarship kaba kyrpang. Ki khynnah Sngap Syiem College ruh ki ïoh ïa ka border area scholarship. Ym dei ban ai scholarship tang ïa kiba pule college. Dei ban ai scholarship ïa ki nongrep ruh. Dei ban ai scholarship ïa kiba khaii ba pateng ruh. Scholarship ka mut ïa kito kiba pule, hynrei ïa phi pat ki song pisa jingkyrshan, ki ong ki incentive. Dei ban ai kino kino ki lad jingïarap kan na ka bynta ba phin lah ban rah ïa ki mar khaii jong phi nangne shathie sha khappud. Lada ka surok kam biang, phim lah ban leh ïa kata. Lada ki karkhana, ki ïing ki sem ki jong phi kim don, phim lah ban leh ïa kata. Bun bah kaba donkam ban ïarap ïa phi. Aïu nga lah ban leh na ka bynta jong phi? Bun bah kaba nga ïohi, ka dei tang lada ma phi phi ai ïa kane ka lyngkor ba kita ki jingïohi paw, kita ki jingïohi jngai jong nga ki lah ban treikam bad ki lah ban urlong. Shuh shuh phi donkam bun kiei kiei, ka riti ka dustur ngi hap ban pynneh. Ka kheiñ khut ka kheiñ jait ngi hap ban nang, ka sneng ka kraw ka dei ban bteng. Ba ka long briew man briew kan long barabor kaba tip briew kaba tip Blei. Ki bor shnong ki dei ban ïoh ïa ka bor kaba ki ju don naduh hyndai hynthai. Ki lyngdoh, ki myntri, ki sirdar, ki syiem ki dei ban ïoh. Ngi dei ban im ka jingim kaba beit kaba hok bad synshar hok. Kane ka Khasi democratic system, ka rukom synshar paidbah Khasi kaba janai tam ha ka pyrthei. Bym don liang pyrshah. Ïa rai lang beit. Ïa pyni beit ïa kaba dei. Nga lada nga, haba nga rung ha ka National People's Party, hapoh ka party te ngan pyni beit ïa kaba dei. Ngan ong beit, ïa leh ïa kane, ka dei kumta em? Ïa leh ïa kane, leh ïa kane, leh ïa kane. Bad ha kine ki por kiba nga ïoh ban ïakynduh, namar nga hap ban ïakren sha u paidbah. Nga ong ïa u Chief Minister bad ïa kine ki jong i Sir Prestone Tynsong, Sir, i Bah Ma Sniawbhalang. Nga ngan hap kren kumta. Phi kloi ne em ban leh ïa kita? Phi kloi ne em ban pyrshang ban leh ïa kita? Mynta te ym lah ban long, hynrei hapoh katto katne snem dei ban urlong. Namar ngim lah ban khmih lynti ban thung kba mynstep. Sa ot na shibit mynmiet. Thung kba mynstep, kwah leit ot na shibit janmiet, ym lah. Hap don kein ka jingïaishah katto katne snem. Ki ong, ngi sngewtynnat ba phi ai jingmut kumta. Ngin ïatrei, ngin ïaleh shitom, kawei ka buit, kawei ka bor. Te kum kine kiei kiei, ngin ïa pyrshang, ai bor ïa ki dorbar shnong, ïa synshar suk ha shnong ha thaw. Ki hima ruh ïa synshar suk. Hiar noh kino kino ki jingïapait ki jingïapra. Nai pynïapait ïa ki shnong ki thaw. Nai pynïapait ïa ki hima, ïa ki ilaka. Ba kan ym wan ruh ka raibi ha ki ïing ha ki sem. Ba kin ym wan ruh ka raibi ha ka kur ha ka jait. Te kum ki rangbah, kum ki longkmie ki longkpa, ïa ngin ïeng ban pynïatylli ïa ka imlang ka sahlang. Bad ban pynlong ïa ka imlang sahlang kaba roi, kaba par, kaba suk, kaba saiñ, kaba tip briew, kaba tip Blei. Ngi don ki longshuwa kiba la ju trei ban shakri paidbah ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ngam lah khlem da kynmaw i Bah Baxter Wanniang. La noh u synñiang uba shi ka dei ban pynlong ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong phi ka ri kawei na ki bynta jong kane ka jylla. Ba kan shym la syntuid noh shathie sha Bangladesh lane ba kim shym ïoh ban klun noh. I la pyrshang katba lah ka bor ïa ki por. I Bah Probin Kharaswai la leh la ka jong ka bynta. I Bah Rowell, i Bah Hoping, Ma Ïeit Hoping, kñi jong nga, ki la leh la ki jong ki jong bynta ha kine ki dong ka thaiñ. Education ngi dei beit ban ïoh. Lada phi trei kam sorkar ne phi trei kam la jong, dei ban ïa beh ïa ka pule ka puthi. Hynrei lada ka lad kam pli, wat ong nga ba beit bym don kyrdan. Na ka bynta kito U Blei u la buh, u la mang lypa te. Don ka jingong, nga tip ïa ki jingthmu na ka bynta jong phi. U Blei u tip ïa ki jingthmu na ka bynta, ïa kaba u thmu na ka bynta jong nga bad jong phi. Haba phi don ha kano kano ka kam, kano kano ka kyrdan pule kaba phi don, wat ïohsngew ba phi long kham duna ban ïa kiwei. Hynrei wat ïohsngew sarong ba phi kham lah ïa kiwei. Namar don beit ba kham lah. Da phi sngew ba kham lah ïa kiwei ruh, don beit ba kham lah. Ta, hynrei shu pyrshang ban improve ïa lade, ban pyntbit ïa lade. Ngi donkam namar kata ïa ka ban im ka jingim kaba kamai ïa ka hok, kaba trei shitom, kaba minot, kaba pyndonkam hok na ka bynta kiei kiei baroh khoit. Na ka liang jong ka sorkar, haba nga don ryngkat ban ïatrei bad sorkar, ngan peit ba ka rukom ban treikam ïa ki skim kan long kaba poi sha u paidbah. Teng teng shah kynnoh ba ka sorkar ka long kumta, ba sorkar ka long kumta, ka long kumta. Haba ngi ïatreilang, ngan peit ba ki skim paidbah ki dei ban poi sha u paidbah. Ka education ka dei ban biang ha ki shnong ki thaw. Ngin peit ba ki LP school, ki upper primary school kin bit kin biang. Ki secondary, ki dang bun ki secondary ki bym pat ïoh jingïarap. Hapoh Langrin constituency ngin peit ba kine ruh ki dei ban ïoh noh ïa ki jingïarap. Namar kine ki la ïarap ïa ka sorkar. Ka sorkar kam dei ban lyndet noh ïa ki. Don ki school mission, don ki school shnong ki bym shym ïoh jingïarap shuh mynta. Wat lada ki la ïoh permission, ki la ïoh recognition na ki MBOSE, ki la sei ki khynnah. Da ki spah ngut kiba la pass matric, bad kito ki la pass BA, BSc, ki la long ki engineer, ki la long ki doctor, ki la long ki nurse ruh. Hynrei ïa kito ki skul ym don ba ïarap. Aïu ngan leh na ka bynta ki paidbah? Ngan pyrshang ban peit ba kine ki skul ba seng ki shnong, ki hima, ki mission bapher bapher, ki seng niam bapher bapher. Namar ngi bun ki jait niam. Ki shakri paidbah. Sorkar ka dei ban ai ka kti kamon, ka kti kadiang. Namar kito ki la pynsting ïa ka constitutional obligation jong ka sorkar. Namar dei ka constitution ka ong ba ka sorkar dei ban pynbiang ïa ka education. Kine ki mission bapher bapher, ki shnong bapher bapher, ki la seng ïa ki skul, ka mut ki la ïarap ïa ka sorkar. Ka sorkar kam dei ban lyndet. Ïa kane nga la dep kren ïa u Chief Minister bad ïa baroh arngut ki Deputy Chief Minister ba dei ban shim khia ïa kane. Bad haba nga leit sha Delhi, ngan ïarap ban bud dien ïa ka jingkyrpad jong ka sorkar ban pynïoh ïa ka fund kaba biang. Tourism development lane ka jingpynroi kam jngohkai pyrthei. Phi la don kane ka surok, kane ka surok ka la khring ïa ki paidbah. dang wan jngohkai. Hynrei ngim pat shym la pynlong ïa u lum kyllai longsngun ban long u lum uba ki briew kin ïoh ban wan shong pyngngad hangtei. Kaba ngi donkam kyrkieh ka long, bad lehse lada ngan jop kum u MP, ngan ai ka skim kaba nyngkong kumno ban pynbiang ka lynti ban leit shaduh kliar jong u lum kyllai longsngun. Kum une u lum uba itynnad ha ri Khasi jong ngi. Aïu ngan leh na ka bynta kane ka dong ka thaiñ? Nga tharai kita em ki dei ki jingdonkam jong ngi. Shuh shuh ngi don nangne na Wahkaji na Phlang Diloin shathie sha Ranikor. Ka surok kam pat poi. Ka surok kam pat poi. Hooid, dei kane ka sorkar kaba pynpoi kane ka surok kumne. La ïa batai kine ki rangbah mynne. Nga ruh mynshuwa nga wan da ka jeep, jeep lyngkot jong nga mynshuwa. Phi kynmaw u jeep four wheel. Te khroi shi khroi, khroi shi khroi wan shane. Bad hap leit beit sha Mawkyrwat lane sha Mairang lane sha Nongstoiñ. Hadien ba la wan shapoh Phlang Diloin shane shane. Hap leit check up beit ïa kali. Mynta kumne. Kaei kaba ngi donkam shuh shuh ka long ban pynpoi surok shaduh Ranikor. Ngan sa kyntu ïa ka sorkar ban pynkhreh ïa ka DPR bad ban phah sha ka sorkar India. Ngan pyrshang ban bud dien lada phi ai ïa nga ïa kane ka lyngkor. Hynrei lada phim ai, kan shu long tang ka jingkren mynta ka sngi. Ym leh kumno. Hap ban plie ka lad. Hap shong beit ha NEHU. Ha NEHU ruh ngan ïai phyrnai. Ngan ym duh burom kumba don kiba kynthoh, un sa jah burom. Jah burom leh. Ngan nang phyrnai. Eh? Ngan nang trei. Ngan nang trei shan. Ki kam kin ym duna. Ka bun palat de ka kam ban trei. Bun palat, ngan nang pynmih bun ngut ki scholar, ngan nang thoh bun tylli ki kot, ngan nang leit kren bun tylli ki national seminar, international seminar. Ym dang jah burom ei ei em. Hynrei ka shu long, lada phi ai nga kane ka lyngkor, aïu ngan leh na bynta jong phi? Ban pynïoh ïa ka fund kan, ban pynpoi surok noh, ka surok kaba kum kane shaduh Ranikor. Shuh shuh. Kumno ban shna umsoh? Kumno ban ot ïa u phan? Ban die noh ym dei u phan tylli, hynrei u phan uba la, ki ong kumno? Ktien phareng kata ne. Ktien shane ong kumno? Ktien Langrin. Ba la chiar. Ba la chiar ma. Ta. Bad ban song ïa ki plastik. Ban die ïa ki ha ka dor kaba rem. Ym dei shuh ban die ïa ki mar tylli. Ynda leit ïa u duh pat sa ïa thied sa ïa bam. Ynda la leh u dkhar. Ha? Na sha dkhar. To ki soh ki pai kiei kiei baroh khoit ngi dei ban hikai ki briew ban wanrah. Ïa ki briew kiba tip kiba nang ban seng, ban shna, ban saiñdur, ban process, ban pynïaid kam, ban pyntreikam. Kumno ban seng ïa kine ki karkhana rit ha ki ïing ki sem la jong. Ban kyntiew ïa ka ri jingri. Ban pynbiang ïa ki hospital, ban peit ïa ki ri ki lad ai jingdawai. Nga tip shane dang duna phi hap ïa mareh sha Nongstoiñ. Kat ban poi ka dawai la ïap lut ki syiar. Kat ban poi ka dawai la ïap lut ki sniang. Kaba donkam ka long na ka bynta kine. Aïu nga lah ban leh na ka bynta ki paidbah kiba duk sha kane ka dong ka thaiñ? Kiba kum kita dei ki jingdonkam ki jong ngi. Ngim donkam ban her shaduh Mawkyrwat, ngim donkam ban her shaduh Nongstoiñ. Ban leit wad ïa ki lad jingïarap, ban sumar ïa ki syiar, ïa ki sniang, ïa ki blang. Ki masi, ngi donkam ïa kine kan. Lada ngi mih mat, ngi dei ban kren na ka bynta jingdonkam jong ki paidbah. Lada ngi ïeit ïa kiba duk, ngi ïeit ïa kiba rong lieh, kiei ki lad jingïarap ban ïarap ïa ki jingïarap ba poi ha ki kti jong ki, ba ki kti jong ki ki lah ban pyndonkam ïa kita ki jingïarap, ba ki ïing jong ki ki lah ban myntai na kita ki jingïarap, ba ma ki ki lah ban ïeit, ban sngew ïeit, ban shim jingkitkhlieh, ban sumar, ban pynroi. Kiba kum kita, ki dukan rit, ki dukan shnong, ban pynheh ïa ki, ban ïa thied jingthied ha shnong la jong, ban ïa die jingdie ruh ha shnong la jong. Balei ngi leh kumta? Namar uwei u nang ban ri sniang, uwei u nang ban ri syiar, uwei u nang ban shna umsoh. Ym dei baroh khoit kiba nang shna umsoh. Kito kiba shna umsoh kin die soh. Kito kiba nang ban ri syiar kin die syiar, kin die pylleng. Kito kiba nang ban ri sniang kin die doh sniang. Bad kumta ter ter. Kito kiba nang ban suh jaiñ, dei ban ïarap ïa ki ban seng ki karkhana suh jaiñ. Ym dei ban leit thew patlun lane thew kut tang ha Ïew Nongstoiñ bad Ïew Mawkyrwat. Hangne hi dei ban lah ban suh ka sut kaba itynnad bha, kaba fit bha. Kum kine kiei kiei ngi donkam ban leh na ka bynta ki briew la jong. Kum kine kiei kiei ngi donkam ban wanrah ïa ka pisa ka tyngka ban pynshlur ïa ki briew. Bad teng teng donkam ban shna ruh ki aiñ kumno ban pyndonkam ïa ki jingïarap. Khnang ba ki briew kin ym bakla noh. Namar ki ong ka pisa grant te leh katba mon, hangta te la pap ki. Ka pisa sorkar leh katba mon. Teng teng poi ïing ruh. Ïoh grant, teng teng la dei ka grant kaba rit kam poi de shi ïing. Kiar na kiba kum kita mo. Pyndonkam hok ïa kano kano ka jingkyrkhu kaba phi ïoh. Blei Trai Kynrad un ai bun sha. Kato kaba pyndonkam hok kan roi, kan myntoi ïa phi, ïa ki khun ki kti. Bad na i seng i dang i barit phin sa long kiba bit kiba biang. Nga ïathuh ïa phi, nga por ba nga leit klas 5 bad klas 6, nga leit skul ha Kynshi, Kynshi ka dei ka kad khaïi ïa ka por jong ngi kaba heh bha. Nga leit skul bad nga kit sohphi, nga kit jhur, nga kit ki tiar ba nga thaiñ, ba nga shna. Bun jait. Phi tip ka pyrnew. Nga dei uba nang bha ban thaiñ pyrnew. 8 ksai, 12 ksai. Bad nga die pyrnew 10 taïew kawei. Nga nang ban shna khoh kit dieng. Nga nang ban shna kato ka shrip, phap doh, ka kwar. Nga die kito te phi ha pisa. Man ka sngi ne te phi nga ïoh pisa beit hapdeng 5 tyngka bad 10, teng teng 12 tyngka. Man ka sngi tang ki tiar kiba nga kit kum u khynnah, nga leit buh sha Ïew Kynshi, nga sa leit skul, nga sa leit lum pisa janmiet janmiet. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingïoh pisa jong uta u khynnah ba duk kum uta, kaba bun bha. Bad khaw kata ka por 2 tyngka te phi 1 kilo. I mei jong nga iba shu pang lynter ym lah trei, i pa iba trei commission, nangta ki ngi don hynñiew ngut shipara. Ngim lah ban. Ka dohkha nga leit phap ha Wah Kynshi. Nga kam thit doh. Ka doh ïa khiar. Shu leit ap ha Law Shnong. Kum hangne ha lum ka Lai Nongsngun dang bun ka ïa khiar. Te phi ngi ïoh ban bam bha ngi. Phi trei shitom trei hok ym pat ïoh grant te phi ïa to por. Ban da la ïoh grant kumba ïoh mynta lei te trai ani la riewspah bha. Ta kum kine ki rukom trei shitom te nga kyntu ïa phi. Trei shitom U Blei un don ryngkat bad phi. Lada phi ïoh grant pyndonkam hok ïa ka. Kumba pyndonkam hok ma nga ito i pisa iba nga kamai 5 tyngka haduh 12 tyngka shi sngi ïa ki por ba leit skul, phi ruh mynta pyndonkam hok ïa ka spah umsyep lajong, bad kumjuh ruh lada ïoh ki lad jingïarap na ka sorkar. Phin kiew ïarap, U Blei Trai Kynrad un ym ïehnoh ïa phi. Te na ka liang jong nga ngan leit, lada phi jied ïa nga kum u MP, ban wanrah ïa ka song pisa na bynta ki nongrep, na bynta ki karkhana, na ka bynta ki samla kiban ïeng ha ki kjat lajong, ban thied ïa kali, ban kamai, ban sdang kano kano ka kam hangne ha shnong lajong, ban sdang ïa kino kino ki kam na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ïa ka sem. Shuh shuh nga kwah ïa ka ban ong ïa phi ba ka education ka dei kaba ngi dang donkam ban kyntiew. Ka jingithuh ïa ka ktien Khasi da ka constitution jong ka ri India. Lada phi ithuh kum ka official language, ka ktien sorkar hapoh ka jylla. Ha une u bnai April ba la dep, 27 tarik jong u bnai April la ïoh ïa ka jingmynjur jong Governor bad ka la long ka ktien sorkar ba pura. Hynrei kane kam pat biang. Donkam ïa ka sorkar kaba khlaiñ bad ïa u MP uba ïatreilang bad ka sorkar. Ban leit sha Delhi. Haba leit sha Delhi, hap leit lang u Chief Minister, ki Deputy Chief Minister, bad u MP, ban ïakynduh ïa u Prime Minister na bynta ka ktien Khasi. Kata kein ka dei ka lynti. Ym dei ban leit la ka jong ka jong. Ym dei ban leit marwei marwei. Sa ong nga ruh nga la leit, nga ruh nga la leit, nga ruh nga la kumta, nga la kumta. Leit lang Chief Minister jong ka Assam bad ki MP jong ka Assam na ka bynta ban pynrung ïa ka ktien Bodo. Hapoh ka khyrnit kaba phra ki leh kumta. Haba nga pdiang ïa kane ka lyngkor bad lada phi jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan ong ïa u Sir Conrad K Sangma bad ki Deputy Chief Minister, ïa ngin ïa leit ïakynduh ïa u Prime Minister, ïa u Home Minister, ïa i President, bad ngin kyrpad ban pynlong noh ïa ka ktien Khasi ka ktien kaba ithuh da ka khyrnit kaba phra. Kata ka dei kaba nga ong aïu ngan leh na bynta u paidbah. Na ka bynta u paidbah Hynñiewtrep. Kata ka dei ka jingthmu jong nga. Te nga kyntu ïa phi ban ïashim bynta bad kane ka jingthmu. Kaba ar, kane ka sorkar ka la shim ruh ïa ka Assembly Resolution ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Kane ruh ka long ha kajuh ka rukom. Kine ar tylli ki Assembly Resolution ban pynrung ïa ka ktien Khasi khyrnit kaba phra bad ban pyntreikam ïa ki Inner Line Permit. Ha kajuh ka rukom ngi dei ban ïatreikam. Kita ki long kiei kiba ngi donkam ïa kaban pyrshang, ïa kaban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Shuh shuh ngi don de sa kiwei pat ki kam kiba ngi donkam ïa kaban trei. Lada u paidbah u ibit ban jied ïa nga kum u MP u jong phi, ngi sah sha kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Hangne te ki nongrep suda. Katno ngut kiba trei kam tulop? Tang ki nonghikai skul. Bad katto katne ki khun jong phi kiba ïoh kam sorkar ha ki department bapher bapher. Hynrei kham bun eh dei ki nongrep. Kaei kaba ngi donkam ka long ban kyntiew ïa ka rep ka riang da kaba ai ki lad jingïarap na ka bynta ki longïing kaba duk. Ka sorkar u Conrad K Sangma ka la pyrshang ïa kaban thaw ïa ki lad jingïarap kiba bun, kiba ha kane ka por ngan ym lah ban jer. Bun tylli ki lad jingïarap ha ki shnong ki thaw. Nga kyrpad ïa ka block kan leit ban pynshai ïa kine ki skim ha ki shnong ki thaw, ha ki polling station, ha ki ïing kan leit ban pynshai. I Bah Dalbi bad kine ki nongtrei jong party, Bah Kitbok, kine baroh khoit kin ïa leit ban pynshai, ki longkmie ruh kin ïa leit ban pynshai ïa kine ki skim. Na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep, nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha lada dei ba phi ïoh ïa ki skim, kino kino ki lad jingïarap ban pyndonkam hok ïa ki. Pdiang kum ka jingkyrkhu bad kum ka jingai kaba kyntang, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Ki dang duna. Hynrei la sdang mynshuwa ym pat bun ki jingïarap, mynta ki la nang don bun ki jait jingïarap. Ki dang rit. Ka jingangnud jong nga ka long ban leit shathie ban ïasaid bad ka sorkar India ban pynheh ïa ka song pisa na ka bynta ki nongrep. Nangta shuh shuh ban plie ïa ki karkhana kiba rit ha ki ïing ki ïing la jong. Kumno ka ri jong ka akor, ka ri ki blei. Ban khylli ïa kata, donkam ïa ki nongïalam kiba pyni ïa ka nuksa kaba bha. Nga bun ki jingduna na ka liang jong nga. Hynrei lada ki don ki jinglong babha kiba phi lah ban ïohi na ka jingim jong nga, ngan pyrshang ïa kaban btin lynti ïa kiwei ruh ban im ka jingim kaba don burom, kaba don akor. Ban kren ki ktien kiba don akor, kiba don burom. Bad ba kiei kiei kiba ngi kren ki long kiba myntoi bad kiba tei. Kiei kiei kiba ngi ïathuh, la ka long ha kano kano ka lympung, kam shnong, kam kur, kam seng bhalang, kam saiñ pyrthei ruh, ka dei ban long da ka akor, da ka burom. Te lada ngi don ka jinglong babha, haba ngi trei kano kano kam ruh ngi trei bha. Lada ngim don ïa ka jinglong kaba bha naduh dohnud, naduh mynsiem, haba trei kano kano kam ruh ngam trai phi ba kan bha. Ne phi ong kumno? Lada u briew uba bha, u thmu ïa kaba bha, u leh ruh ïa kaba bha. Dei em? Haba thmu ïa kaba bha, u kren ruh ïa kaba bha. Hynrei lada u thmu ïa kaba sniew, un kren ruh ïa kaba sniew, bad un leh ruh ïa kaba bha. Ka don kawei ka motto jong ka skul kaba nga leit skul mynshuwa Shillong. Mut ïa kaba bha, kren ïa kaba shisha, bad leh ïa kaba dei. Kata ka dei ka Mawkhar Christian High School, ka motto jong ka, ktien phylla jong ka. Mut ïa kaba bha, kren ïa kaba shisha, bad leh ïa kaba dei. Te nga kwah ban kyntiew ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, pynïoh pat ïa kane ka jaitbynriew jong ngi ïa kine ki rukom pyrkhat. Ka synshar khadar ka don bha ïa ka iktiar ban pyni ïa kiei kiei ki kam kiba bha ha ki imlang sahlang, ha ka ri bad ha ka jaitbynriew. Ki nongsynshar nga kwah ba kin ïa pyrshang ban beh sha kata ka jinglong. Ka mut satia tang ban long nongsynshar ban thohbria noh ka jingim. Nga la rangbah kane ngam pat ban pynthohbria da kaba nga join bad ka National People's Party. Lei lei lei. Ngam kwah re ban dang pynthohbria lane join ha ka politics. Ngi dei ban long kumba ju long. Paidbah shane phi i ïa nga kumba nga ju long mynshuwa. Nga tharai phi i nga rai khoh kumne mynshuwa ruh. Mynta nga rai khoh kumne. Bad tharai ka sur jong nga te tharai ka la shu pher hi ban ïa kaba mynshuwa. Namar phi la ïohsngew ïa nga naduh mynshuwa ba nga dang samla. Bad kata ka dei ka jinglong kaba ngi dei ban ïaineh, ban ïaineh, ban ïailong. Te haba ngi trei ki kam babha ngi dei ban pyni shisha ba ngi ïeit ïa ka ri, ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Nga pyrkhat kito ki jingkylli kiba nga kylli mynne, ktah jylliew bha ïa nga. Balei nga kylli? Aïu nga lah ban leh? Na ka bynta ki paidbah. Aïu nga lah ban leh na ka bynta ki tymmen ki kro, ki samla ki samhoi, ki rangli ki juki. Na ka bynta kiba duk kiba rangli. Nga la pyrshang ban leh kum u nonghikai. Kam pat biang. Mynta ha kine ki kynti nga ïohi shibun kiei kiei kiba nga dei ban leh. Bad lyngba kine ki por kiba nga long kum u nonghikai bad kum u nongthoh, kum u nongtrei uba ïadon bynta ha kiba bun ki kynhun bapher bapher, nga la shim ïa ki mat jingdawa kiba long jong u paidbah. Mynta nga pyrkhat kito kito nga la pyrshang ban leh, kito kito nga la pyrshang ban leh. Hynrei dang khyndiat eh kiba nga la lah ban leh. Dang bun ka jingdawa jong u paidbah. Na kata ka daw nga sa pdiang da ka jingsngewrit ïa kane ka jingkyrpad ba ngan ïakhun ïa kane ka MP by-election. Ngan ïathuh ïa phi kiei ki kum u briew, ym u nongwei. Hynrei uba la rung, uba la mih, uba la kynduh, uba la shong, uba la dih sha, uba la bam sha, uba la pyrkhat kam bad phi na ka por sha ka por. Ki kam saiñ hima sima kiba nga ïoh ban ïashim bynta ha ki por kiba mynshuwa ki long malu mala tang kum ki jingsdang na ka bynta ki jingdonkam ba kyrkieh eh. Hynrei nga la poi noh sha ka kam hikai bad nga la san kum u nonghikai ha skul, ha college, haduh ha university. Dei ha kaba kum kane ka khep haba ka National People's Party ka khot ka kyrpad ïa nga hadien ka jingithuh ithaw lyngba ka jingïatreikam, nga sa ïoh ïa ka lad ïa ka ban pyrkhat ban pynshongnia kaei kaba nga dei ban leh na ka bynta ki paidbah. Aïu nga lah ban leh na ka bynta ki briew lajong, ki paidbah. Ym tang na ka bynta ki students kiba nga hikai, ym tang na ka bynta ki nongwad bniah kiba nga hikai, ym tang na ka bynta ki college kiba nga peit. Namar nga dei peit kumba 90 tylli ki college. Ka university ka thung ïa nga kum u director jong ka College Development Council. Nga hap ban peit, ban ai jingmut, ban btin lynti, ban ïalam, ban peit hangno ka duna ka tam ka jingdonkam jong ka college, ki biang ne em ki nonghikai, khynnah ki ïoh ne em ïa ka jinghikai kaba biang, ki college ki lah ne em ban pynbiang ki jingdonkam, ka sorkar ka ïarap ne em ïa ki jingdonkam. Mynta haba ka National People's Party, kaba long ka party kaba synshar ïa ka sorkar Meghalaya, ka kyrpad ïa nga ban shim ïa kane ka lyngkor ban ïaleh ïa kane ka MP by-election, nga kylli aïu nga lah ban leh na ka bynta ki paidbah. 20 snem nga la shakri ïa ka university. 9 snem nga la shakri kum principal jong artylli ki college. 3 snem nga la hikai ha higher secondary. Nga la trei ruh kam office kum u clerk, bill clerk. Thoh number beit ïa kiti ki por nga kynmaw. Kheiñ jingkheiñ beit tang pule arta tang pule B.Com ma kata ka por. Kheiñ jingkheiñ beit 5 snem ter shi thoh number beit. Dap beit ïa ki kolom. Dap ïa ki bill kumto na kumta. Ïa kita hapoh MSEB kata ka por. Kita kiei kiei ki kam kiba rit kiba ria kiba la nga trei haduh kane ka por. Ka jingïadei bad ki paidbah ka la bun bha. Hynrei haba ka wan kane ka jingkhot, ka jingkylli ka long ïa nga, aïu ngan leh na ka bynta ki paidbah salonsar? Aïu ngan leh na ka bynta ki nongkyndong? Aïu ngan leh na ka bynta ki nongsor? Aïu ngan leh na ka bynta ki tymmen ki kro? Aïu ngan leh na ka bynta ki samla ki samhoi? Aïu ngan leh na ka bynta kito kiba khlem kam khlem jam? Aïu ngan leh na ka bynta ki rangli ki juki bad ki riew kynthei? Kata ka dei ka jingkylli kaba mih ha ka jingpyrkhat jong nga. Ha kaba khadduh, haba nga la thew, nga la woh, nga la dok, Nga la pynhap sawar bha. Nga ïohi shisha katba ka pyrthei ka la nang ïaid shaphrang, katba ka jingstad ka la nang kiew shajrong. Hynrei nga ïohi pat ïa kawei ka jingkyrduh. Bad kata ka jingkyrduh ka dei ka jingkyrduh ha ka akor ka burom. Ka jingkyrduh ha ka jinglong babha. Phin ïakren lei ïa ka ktien ïa ka thylliej te ym long ïakren shuh. Khamtam ha kine ki social media te ani i shyrkhei haduh katta katta. Nga ong lada ha ki kyntien paw kumto ban ïohi ïa ka dohnud te shyrkhei phi. Ngi donkam namar kata ka daw ban pynkylla ïa kane ka rukom im, ka rukom pyrkhat, ban pynïoh pat ïa ka akor ka burom, ban pynïoh pat ïa ka jinglong babha. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.